Ka Hill State People Democratic Party minta kesni ka arpau terik unopra arja arpusau kalapin benai ka thop kerteng jong ki prangut ki kertong ki banya khoni ka election MDC kaban salong ha ka arpuai terik urimpang arja arpusan uba PL rin thathiang ubalong u General Secretary ka party ula pentep ba na pedeng kini ki prangut ki kertong nriungut kiri ki banya khon na ka benta ka HADC bat arngut na ka benta ka JHADC Kawai di parti ki panggil lapan ong ke berim tam dengi ong ke belas kentam adu kat kenai span pupra hadu mentak sembar jarak pusau ke election syada dis council syada badai jong ke Giant Hills bat jong katun Moses council hoi cekor rin seru ke mentak sina ke yang ke parti ke chongi ni yo ban pelaj je ki list jong ki candidates jong ke parti hakal sin pelaj ke beringkong first list idon hangni ringut syaka KHADC bat dia kalis ngis Aisha Pri ba kini ke kopi bat arngut na poka JHADC te kendiat swaba ni sayo kalis ka ba kini por di madro te play bingile election ko ba ko party ko la seng bat ko bingile sitong wat penyo di Jela Meghalaya ada babun hajar ki volunteers bagi lais patam ki volunteers jong ki bala set patok te ban penne e ka mati jong ki jong mai hoping no seng ini ka party bat ki paranoilam jong i bari ki mati jong ka manifesto ka labu nadu bastang du mitang ini kumju te ni penile halor ka norin ba ka 6 schedule ka bala ai hangi daga Sorkar India baka articles arspak satu kebaya ke jinglong kerpang ke jida kerpang ke khandau ke siap ye ki lum ki wak ye ki cloud tap ye ke reti ke dustur ye ke deti long shua ye ke sinsat tendrai jong ke snong thau ye ke bos sinsat tendrai jong ka it ke hima la ka lei himas in ke hima wahradar ke hima lengdoship ke hima leadership bat ki daroiship ki atli ki council ke yens kham bania da ye ka hok chongka bat ha ju ko por ke tin perman ke bengidon kum ke party ha ka bengilayat menta nyopu sem tam ye ke dis council ngilala ban penmi ku ba nyopu tam ki MDC Khasi Hills atau Moses council plus Giant Hills district council ngila don ki MDC mencoba wacha poka Garvin atau North District Council. Nilapan miru kumba san pau tam ki MLA syaka assembly te kum kata ka party ni lechu pai ba menta da ka jing skam bat haba shai ba wala teng teng lai i kumba ngitlot henre ngila syakri kum ka party ba dia syakri lengba nalu ba seng ye ka state hadu menta ngimpat kala tin ngimpat sekala ya ke norim jo kari party bat ki phang perkhat ki don lightly ki baka party ka don ban pen snow ling ba ju bi ki pai ba ki don lightly ki mat perkhat ling ba ka ni ka shakti jo ka sikshidul ka wei ka long ka phang ji ka long ban penne pensa ka ba ka long ban yada ka balai ka long ban pen ba te kum ka jing mai phang khandiat e balai kwa ban penne pensa ni don kata ka matrilineal system of society mo ka ban penne ya kata ka jinglong kerpang jung ki long kami ka status ban ai ka chai ya ka scare nin yang skam bakan long kanta ka ba ni don kini ki dorbar snong ki dorbar hima ke ikhtiar ka ba men barim ka ai ni nim kwa ban pen kelai kita nin penne ya kata ka hok sensar kada jui lah gede snong lah gede hima lah gede juga di council nang tangidon hang ni ya ke ban yada ni kwa ban yada kalong pakidon ki an ki ba ke jebri bo kerpang jungi kam la ban pediang ya kini ki an ki ba na ke jebri ko ba ya jung kari India na kata ka daw hapo kata ka shati jung ka sikshidul HSPDP balik sa dawa ya ketur bong penbek kat penbha ya khat ara
marhantu la thau baki an paro jong de jungi lanangi miyo ka ban amendment ya ka khat ar ab baran hagani ka paragraph 3 ab jong ka paragraph khat ar jong ka 6 schedule tin pe jang to ab kamot kum ka ucc ki an ki bomi habat ngi te hangning la ngi bos katung ngi shifting ya kata ka citizenship amendment bill CCA tak jingdon ka 6 schedule beda mo bat kum ta ter lekot kata kabakadu ban pen baha lesi kidon kiriti do sujungi ninang pen baha kabangi ong ka codification kidor basnong la ban pen baha sisu kat kum gajin wa kapo kini kiriti sensar hima isim ki sardar ki dalai yuharadar ki lingdo ngila ban codify kum ka jing penkam jing apa biang kapo nak tak daw ibu paka yang SPDP kat nungut ngimtit bangin job bagi kremen barok bangin pass ya ka election inon ka jing kremen ban job kala ngin job nyau san pusnam tam ka parti ken yen kita ki phang ngin yen halor ki likely ki mat bokong san ki bala don aka paragraph 3 jong ka de ka 6 schedule mo ya ka do siap ya ka yo pateng ya ka longkur long chai ya ka appointment of chiefs and headmen bikin thung no sisar bisa apo ka negeri juni ngin ya pen thai phang ben kong ban penek pensa phang number 2 ban yada phang number 3 balai ban penha kita gede ka mission jogi SPDP halor ka matre kam jongka ban le chau bai ba